Tura, in leit ban ïasaid na bynta ka jylla, na bynta ki rit paid, ki skim bapher bapher, na bynta ki baduk, nangtai na poh Delhi, in wanrah puk puk. Kum MP ha kane ka sien, jied ïa Longkmie Doctor Ampareen. Kum MP ha kane ka sien, jied ïa Longkmie Doctor Ampareen. Ngi rwai lang, ñion beit pud ha ka kot. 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 NPP, hey, NPP, hey, NPP, hey, NPP, hey. One, two, three, thap kti lang baroh. Woo! Ha ka bom. Ha ka bom. Kumno kumne, ju ïa kumne mo nangne wat sliang style. Last election kumta mo, kumno tu? Mo mar sliang ble. Ta. Khublei shibun Bah Balong, mo pynïaid ne jingïalang. Bah Pop dei u MLA jong phi. Bah Beyond Star Kurbah, MLA na poh Mawphlang constituency. Nangta ngi don hangne ruh i Bah Panbor, General Secretary jong ka HSPDP. Ngi don Bah Starfield Prakasit na poh jong ka HSPDP. Ngi don ruh ki paralok kiba don na kiwei kiwei ki jaka, ngan ym jynjar kyrteng. Kata ka dei ka thong kaba kongsan. Ki nongwei lyngkut ki long ki nongrep. Ynda ki la ïoh, ki la lum ïa u marep kum ïa u jhur. Ki leit, ki kit nangne na shnong, ki leit ban die shatei shasor hapoh Ïewduh. Ïa ka dor jong u jhur kim tip. Kata ka long kaba phylla. Kaei kaba jia ha kane ka ri Khasi ka jong ngi. Ki nongrep kim tip ïa ka dor jong u marep. Katno ki dei ban die. Ki leit kylli pynban ha u thar kaia. Katno phin thied ïa u mar jong ngi. Hynrei ka sorkar ka dei ban buh ïa ka dor kaba u nongrep u lah ban die ba u don ka jingïohnong haba u rep, ym dei ba un shu im tang ban shu serdep.